Te ngipdiang sengoba bat yai ko blai pi ki parabangit baro ki balawan ha ke step ki balawan jan bada jengai saudong jong kane ke jingmani ke jongi ha ke balang ke jong blai nong thmai pokse ha ke kerteng ke jong Jesus Christ nong pedem beje te ngingek botran yo ban kerkhu yangi ha bang yo ban wan ha ke jing ke bakentang dang step bada pedeng ke jing skriat Uturam simli no yangi ula pelak yangi bangit wan kena ke jing ke bakentang ban syakri jauh tingin stang no kena ke syakri ke jungin ke por ke pengirwai ke jingruai ke basispa kat pra ke jingruai ke basispa kat pra pen krau buram kerteng jisu bad angel tu yero utrai usim daitang mau buram halor baro utrai usim daitang mau buram halor baro anda markmat ngin iyo ngin dem ngin ruayro ngin yai pen kraw kerteng jisu haki donot baro ngin yai pen kraw kerteng jisu buram halor baro ngin yang lang ruai kena ke jing ruai ban ai ke buram ban pen kraw ya ke kerteng ke jong jisu hati kena ke jing ruai ngasungo ban khot evangelist ke jongi kong memorial kashnga Ian yo ban wan syakmat hang ni ya ke ban pulih ni ke tin ke jong blai ban pen kentang ya ke ke jing syakri jongi ha ke jing tuai ni yang lang yerwai ke jing ruai ke sispa kat pra ban krau buram kerteng Jisu ban angel to yaro utrai usim nei tang mau buram halor baro utrai usim nei tang mau buram halor baro Piki blasius pajong utrai jingpen im ki blayo tang hu Jisu buram to ai habneng pertei baro tang yu Jisu buram to ai buram halor baro bukan tiu nam tori sajam yu Jisu to yaro tang yu Jisu ingin tung sim hapodon nun baro tang yu Jisu ingin tung sim buram halor
Aswam dia pandem ke jing duai. Pulih naga ketien ke jauh mulai. Najiroi sam kelanong ke berprap sau. Naga dekat ke benengkong ter. Ikan tien ki baong kum ni. Kat no ki ba itenat ki caban nakal jong mi atrai ki pai. Kaman sem jong ka sengokan mau. Hoat ka terang ya ki pelau jong utrai. Ka donut jonga berkadok jonga ki ka ang yo blai ba em. Wad usim yang ro ula syam yang halade. Bat kalentai ya keskom halade. Hak bakan bo ya laki kon. Wad ya ki duan jong mi atrai. Ki pat usim jonga badu blai jonga. Sok kita ke basyong hayeng jome kendang yaro shushu yame sela to blem kerko ndak mata kini ki kentiam yaban pole kena kestem yaban pandam hage jing duai au blai buk pa jingi ubah beneng yawan dak donod ka basliang ka batrang yame ban mi ni kerempe yeng ki jongi naki dong naki kanshot ki ba pher ki ba don naki ka balang jungi nanong thamai atrai chi sobe ngai ngo ye me trai chi sobe ya ka jodor khat ka jame ka ka tayo paro shtayo dan na pedeng jingi ki dan na pedeng jing pang ka jing shitom dan na pedeng jingi trai ki bala do no eli ki jong ki ba e ki ba thon ki jong ki henre me me mala pantien ki ko pa ngadwa hi ka step atrai bakan ka jing shakri ka jong ye trai ka rabe bakan long ka ba dei biang hakmat jome ko pa trai kerabe abangi dua abangi wan haka yeng bakan tang ke jome trai kerabe bagi donut ke jongi trai kerabe ngin pen her shame trai kerabe lorong kada trai nam ta kan ke jing seng ke jing ke step atrai ke jing ruai ke biaban ruai ke jing duai ke biaban pen her shame trai kerabe ke jing ai ke jing ska kam ke jome ke jing ngap jing ke ten ke em ke jome trai kerabe ngin nam la ban em klam ke ten ke jome trai ke bangi em ke ni ki sngi ke bangi kat sebangi pai ngi satang ke jing jar sudah try ndai ke bingaban sangap ekak ten ke jome ke yaban aban semengi wei pi wei ngadua hi ke step atrai ki don ki prabangai atrai ki bawan da ka donor ka bapat ba ka balalu wet atrai ke rabe am don mano bale ban ya rap ki try chi sobe ngadua hi ke step atrai ak bagi don ke yeng ke bakan tang ke jome try pan lai lo ki ko pa try chi sobe begin sngo ya ke jenor khat ke jome try am don da ka wei par ka kerteng trai kerabe redai tangka kerteng ke batiang tam ke jome trai kerabe kaman perlai lo yang ikum ki kon ke jome trai ya rab ya kabalang ke jome nong thamai trai mereka prabang ya pak assembly paro ke wel kam tama trai ba ke jing rakhe ke jongi ya ke jingwan long breu ke jome sla jing ne ka perthai ko patrai ai bor mi ke trai kerabe mi na badana senda jome ki por baro trai apa dang ke jing penuet apa dang ki ai ke bengi ma de ke jing em ke jing trai begin kner la ke jing ki ti ke jing shame trai kerabe bau ding do bu shando jome trai kin pen sai boring ikum ki bangyan atrai kerabe lorang kada trai nang ta kan ko por ka badangsa ai ti nga buti ki ti ke jome aga kar thang ke jome uchi sobe amen. Yen teng ke jing shekuri jing ne ke por ke bangir wai pat ke jing wai ke basan spa san pukundai ke jing wai ke basan spa san pukundai ngadap tang jing suk suda bu jisu dap hanga ngan yero haleluya ngadap tang jing kemen suda hu jisu ngasham sngoba ngen risa haleluya yero jam haleluya yau nong pen impla hosana haleluya risa jam haleluya yau jisu trai jonga hosana haleluya ka jing wai ke basan spa san pukundai ngadap tang jing suk sudah puji sudah hangat manyaro haleluya ngadap tang jing kemen sudah puji sungai syams ngoba manrisa haleluya ya roh jam haleluya ya unong penimpela hosana haleluya bisa jam haleluya ya uji sutrai jonga hosana haleluya
tang jing hun sudah puji su dan batna ya roh jam haleluya ngadap tang jing tiang sudah puji su syong anga hosana haleluya ya roh jam haleluya ya unong penimpela hosana haleluya risa jam haleluya ya uji sutrai jonga hosana haleluya ngadap tang jing ruai sudah puji suit yana o pura haleluya ngadap jing ya roh sudah puji suring kat batna hosana haleluya ya roh jam haleluya ya unong penimpela hosana haleluya risa jam haleluya ya uji sutrai jonga hosana haleluya ngan shu ong amen sudah puji suudip kama ngan ya roh haleluya hami ha pertei menta hadu shashnong neng ipa ngan ya ruai haleluya ya roh jam haleluya ya unong penimpela hosana haleluya risa jam haleluya ya uji sutrai jonga hosana haleluya ujing it pelayanga dan it ya uda shisha matelu let bad mensim onda yang kapor kaya jisu unwan rayanga syaperte temai pa ya roh jam haleluya ya unong penimpela hosana haleluya risa jam haleluya ya uji sutrai jonga hosana haleluya Gidon kedau ke bakrau perbangai be hakene ke step habang yoban wan hakene ke jing ke bakentang ke jong trai namar ngitip kom ki khon ke jong blay ke ba blay lo pen em lo sispa yangi gidon kata ke benta ke bakrau bangin wan se ke jing ke bakentang ke jong u bangin ruai ban yoro yo trai kene ke step perbangai be ke bahabang nong ruai uruk thau yang ke jing ruai ban yoro yo trai namar ke jing dorengkat ke jongu maru i yang ai pi namar utip khamba yang ai pi hakki jing jia baro jong ke jingem ka bang ye kendo ka kamram jong ikum ki bang ngin siong trai ngi ro ye me nami tip khamba ya kene ke jingem ka bang ye kendo ke situation ka bang ye kendo hakki ki por ki balik no hadu menta ti prabangai bi yenge ni wan nak ke jing ke bakentang gilapan krek ke dodot ke jongi gilapan krek nak ke jing ke sem ke jongi ban poi ha ke jing ke bakentang ke jong trai ke ke stem
banang kong galong bangin ai ngu yo blay habang irung haga jing mane rong try nga ai ngu ime ngyo ban wan haga nega jing ka bakentang hapdang ke jipunwit ki babon pilajit bang try nga yo ban wan haga nega jing ka bakentang kabar bangin yo ban duai ke jing duai ban yero ba yo blay para bangai be haga nega step tungin yero yo try hakipor barok gulale ke jingim ga junga jongpi ladaran kono ko por kabangim jiyo ban ruai bah hakini ki por baldem dei hege nege jing ka bakentang bangedio ban ang ka shentur ke jongi bat ruai jam ban yoro ya ka kerteng ke jong jisu bala tong ngin duai ngin it ngin pan kentang ye ke nege por ke nege kenta ka jing bane ke jing shakri jing yo trai yo ban kerkul ba ka tien ke ba em ke jong nalor ki jing ruai ke bangil ruai ba ke jing duai ke bangin te ki danot jong hege nege stem utran yo ban kerku utran yo ban darengkan un krani ke tin ke ba em ke jong ke nege stem bangin mi nege nege jeseng rengkat bat ke jing kerku tungin ye duai atrai ji subakar bi e jonga hage nege stem ko trai ngi da aingu yeme bang yo ban wan nege nege jing ke bakentang ke jome hage nege step wada pedang ke jing krian Rai kam shimla khanglat yangi kam shimla pen pep yangi bangin wan shikajing ka bakentang ka jame ko try dan nap dang jangi kim shimla mot bangin dan hagane ka jing seng step han rai mala ra yangi mala pen poy yangi ka ka step try o ngi aingo yame nama ka jing eat ba phla o ngi ro yame ko try ngi ro ka kertang ka jame jisu ka kertang ka pen im yaki unang pap atrai hagane ka por nama mala pen im la suspa yangi ngi ro yame ko try nama ka jing e ki jele bha ka jome nama tip kham bha ha ka jing jia jo ka jing em ka jongi ngi ro yame atrai ji sebe ma me tip kham bha ban ye ka bangi ngi tip ko try ji sebe ngi don ka ne ka jing ka bakentang ko try ngi sngoba mi e yangi bat ngin ong ngin shu ong amen sudah ka jing em jing try ngin shi ro yame ko try namar mela eat pla mela rim la sumar pla yangi bat mela don ringkat bat ngi ko try ji sebe lang ba ki por ki bala le no don ki por ki basuk don ki por ki bakmen don ki por ki bajan jar don ki por bangi yam matrai henrai ki mukatangi shi ro yame ko try mela don ringkat mela yalam yangi ngio i ki jing kraw ko jame blai ha ka jing em jing ko try ji sebe try he padang ki jing e baro ngi i me blai bem ngi ro yame ko try ngin yomat ye ki jing plai lut bat ban shakri ban mane ya ka kerteng ka jame ji sunang panem jangi try ke ne ka step ngelawan ha ka ne ka jing ka bakentang ka jame ngi pen kentang ye ne ka por ke ne ka kenta bangi don bangin yo ban shashkor ka tin ka jame ko try bangin snap ka tin ka jame bamen kren no shakri jame ke ne ka ha ka ne ka step ko try ji sube ke me dan ban ai ka kubor krenanga ilang baro bangin mi ha ka ne ka step rengkat bat ka jingkor khu na ka tin ka ba khoj ka jome ka ban kor khu ye ka jing em jingi wai pe wai ha ga ne ka stem try lo rengkat ya ka ne ka por ka ne ka kenta ha ki pulpit ba pera per ha sorba nong kondong ban sai ka tin ka jome to lo rengkat ma me ko try ji sebe yela twai yela it yela pan kentang ye ne ka por ha ka kertang ka jong jisu amen amen kabar tungin tuai kena ke por na ke banta kena ke jing stom mo ke jing pang pandemic kabangile kendu kena ke snam ki balai no baro hadu menta bangin padai ban kingsting ya bangin padai bangin leklet ya kita baro para bangit be ten roi kena ke por ke bangiru ngin tuai un ai bor ngi bangin la ban sumar dalade yalade blan ri ngi bangirungi mi hangdo hayo hat ngidon dalam tisungkin ngidon hangnu ngin dua yang try sumarengi nau ni kunyang jingpang bat ke baar tu ngin dua berang try pendam no yo ni kunyang jingpang onum dan borshu bat men pelai bat ke jing dua ke jing yasai jong ki banget jong ki khon ke jong play u play un snap barun shashkor bangen yo ban like loid ban shakri yo try kane ke Christmas kelahajan kane ke New Year kelahajan bat sibon ki program ke bangen sayo ngin duai ke jing play dot ke jong play ya ka man sim ke download ke jongi bat ngin duai bo play yo ban kerku ban play barakan ke por ngin duai rum taki bapang ke besitom ki don sibon ki para bangen jingiro ki bapang besitom ki ban ni ngasam jongki ki don ki long ki me ki long pa jongi jelong temen kim yo ban wan sure ke ji seng hanrai ki don haji
ringin duai kan ke por belun ai ki ke jing kwat jing kia bakin zaman sim bakin klan ke jingai ha bagi don hala jing ban ngin duai kan ke por ta ki bapang ba sitom ru sngoba ban ra ki ti kan ke por pi don ki pang sitom bat ke jong pi hoi ngin duai ru na ka banta ki tu ki ban hospital Tuhan yo pan kia pan ko don ki khlong I khana ki badan jing sitom bat ke jing kala jong kan ke meriang ka jing lek no ka jing shit ka wan ka jing kriat ngi yo I ka jing ta ya ka ko ke khia baro tengin dwai bo blen plai lo jangi yo ka jing ko jing khia bangin shakri yo trai tungin yo dwai atrai jisu ba ko bi I jona ka por ngi ai ngo yeme yo ban wan nga ka jing ka bakin tang ban mani ban shakri me ma ka jing dwai bat ka jing dwai lang ka jong ka stem ka jing dwai jong ki bange ki khon ka jame atrai lang bau ne khunyang jing pang bangil ya mat ngai kan do hakini ki snam ki balalai atrai bi han do manta bangin padde ban yo sting yaki atrai bangi don kam ban yale persya daga bangi sumar yale de bagi ya ni rongi mi hangno ni don hangno ngin kin mau ngong ya gane bangin da sumar atrai ji sebe trai ngi ai ngoi me melari mela sumar ya do manta bala pelai yangi menginang yo ban mani ban syakri me ngi twai hagan ke por me na pendo pendam yo ne knyang jing pang klam ko bet kat kanda hak kerteng jeme jisu trai ngi twai men lo na no jing pang men pen khia kran da chisha men pen do pendam na ke ri gi jing bat kaleng ke parthai ru atrai be ngi da twai hagan ke por ke ngai bangi shani ame blay badan board to one ban kerkuan bandar academy ngi don ki program ki prepare nang ni chikimat kinam penwet kinam pentot yen yo ban jai lai loi ban syakriya me ko trai kat kum ka bak sarkar jingi kala ai kala sya yangi bangin yo ban syakri ban mane yame ban boat renti yaki kan don baro yeda twai bangi kum ki bangai yenda buram ngin ka ngo bangin da le yaki trying ngai ek tagi ba kango ki bale men sumar ba men darankan ban ngi twai gan ko por ko try men pendo pendam do na nu khunyang jingpang onom la chi ben pensitom onom la chi ban dan ngai ka region bat keleng ko perthai ru ngi twai ngai ba ki ba ngai ki twai ki sai na ka ban ta ka ne ka jing e ke bangelai kando tangi dan me blai ba kraw blai badan bor bela sha ngai ka jing tan jo ha ka region bat ka perthai bat kum ki ba ngai atrai ida twai bangi dan me blai bem me dan ko bor ban pelai ban pendo pendam ko trai ngilange ha kan ko por ngi twai tangi ba pang ba sitom ki ra ka ti kan ko por ka tenje me jisu men pen khia men pen ko ya ka jing pang sitom baro ke bangi dan ha ka met jingi dan ki long me ki long pa jong temen ki dan jing ki mun jo poi su ke jisang pen klanya ke jing jong ki atrai ida twai ke ti ke jeme blai men ra men ai jing ki men ai ka jing sok ya ki ngila twai ngila it pen kentang ha ka kerteng ke jong sungi duai. Amen. Amen. Dengan tengsa ka wai ka jingruai ka ba arspa sau pulai. Ka jingruai ka ba arspa sau pulai. Jing pen MA jing ben ba kraw ya ki breu balarem. To ngap ko lok kat no ba kraw. Jing IA ka barem. Jing ben ba kraw ka to ka jing IA. Jing ben ba kraw ha ka jing I ba oblay. Jerwai ke ba arspa sapulai Jing pen im a jing men ba kraw ya ki breu ba aren tu sap ko ka no ba kraw jing ai a ka God
jing in ma Do blen kor khui ki jing ruai ke bangel ruai ke nyoban ai bor ai mensim jangi bagen mat shisha ya ke jing kraw ke jing penem bad ya ke jing i ba ke jong blai ai ngo yo blai ha ke step pat bagen yo ban sngap ban shashkor ya ke tien ke jong blai ai ngo yo blai ne ke ban tai ba Paul Rinbon bolong sketri jong ke balang in yo ban ai ke kubor ha ke step pedang ki kam ki babon ya long balkloi ye ka ban shim ye ka jinkit ban ai ka kubor ha ka step ni dwa yo blai ba blai kur khu ndorang kat te ba pol ni pidiang sngopai pi shika pulpit ban sam ban ai ka kubor ka jong blai bal ai ka donut ka jong pi ublai un kur khu Yang ini kopor ban wanra igai kublai nai pastoral khaldui bamla ban don bat ngi hakane ka step sen ap deng jong pi bila kmilenti ba ini asngoi ko khubo na I pastor ba I jongi reni ki daw bamla kier imla ban don bat ngi rei ke jing kublai nai ngi waram chi par bangai baro thì nó cái liang jong nga nó cái liang cái yeng kesem bat nam tai la deru nyai khublai phi baro ki para bangai ki badan ni jeseng bat ki turu ki badan ki yeng kesem ki ba page lengba kanika social media ka YouTube jong ka balam ya ka bangi balam shafi na we ka sniu try se ka we pat ha ka kerteng jong ta ubalaong bala persat ba balaong tu pediang phi umun sim ba ko Jesus Christ unong panim nong suspa bi jongi ubada ga jing e jong o ngi yo e ga jong panim bat ngi ro ya ga jing suk ga jing kimen ga jong blai ha ga kerteng ga jong o dia kan ga por min ya phai no si ka ting jong blai ba da shwai ga ta ka long ga rukom jong a hi ba blai bor ai ga khubor ga bajrong Tenrai nomor ba kubo kalau bajirong bon sin ngai strat ban ngin yang sipang ar phang ban rai jing rai ban yu trai tang si khot ar khot khanang ba ngin kham lo aktif mo tang yang lang rai jing rai ong wan ban sim ba khui ngadon kam wan ban sim ba khui ngadon kam ngin sayo man ya duai ngin sia pulai ka tin ke jong trai ke ko por ngin rai la de ban sim jing ai ngo ban sim jero jing mane ublai ulong ban sim para bumen si mudan hang ta kadon jing lai tung ye rai lang jing rai hagan ko por wan men sim bai khu ngadon kam wan men sim bai khu ngaduai wan hai ka por jing klan jong me wan hai cái chinh long dài dài wan men sim bai khu nhà đón cầm wan men sim bai khu nhà đuôi wan hai cái bor jing klan jong me wan hai cái chinh long dài dài say xin come Holy Spirit I need thee come Holy Spirit I pray come in thy strength and thy power come in thy own gentle way tuan ya duai ni ko por hallelujah try baba ngayeng ha padang ki briu ki bakhoi ki briu bakantang ki jame atrai hai ni ko por ban pen pena ban pen yalam ban pen ya thu ki kerteng ki jame atrai om don ka wei pat ka kerteng ha ni ko por la ni ka kerteng u jisu khun jame atrai baba
Nyon nak ni upon men pen benar men sim bakoi ulong pen kia jengi men sim bakoi ulong no sela jengi ulong no ai bor ulong pen klain jengi heki bor baro hagan ni por tribe yang kum ne ab leb hakmat ki breu ki chome ngidan kami ko bor ke jame a tribe ba ngidan kami pen slek ke jame a tribe ngidan kam ko tribe je ke jing tribe phlau men sim bakoi ke ni sngi ke bakhadu a tribe ba ngila jan tribe ngin nom yo shu ke ktin jame a tribe ba kidai ki por bakhadu a tribe wong ki po jing ke jing kerdu ko tribe am de shu ke jing kerdu yo pu bangi ba ma tribe ba hande ke jing kerdu ke ktin jame a tribe kini ki shakri ke jame ki breu ke jame ki ru khoi jame a tribe ki wan hagni ko por ke basliang ke batrang a tribe ngap ke ktin jame a tribe pendap yang i ko kena ke ktin jame kena ba datang ke ktin jame tribe ke balaban penim yang i a tribe ni ki sngi ke bakhadu ko kena ba wan mi no lu jong shakri barit u jame a tribe wan mi no ala ke jong ke balang wan mi no lu jong ki breu ke jane por imane ngi roi pen krai ke kerteng i metrai hai ke kerteng Jesu amen. Kekhubar ke bangadan hari ke por kalong ke bangine pule naga city ke jong apostol Paul banaga city apostol Paul sinong Kolosai ngan pule ne kala nong ke ba naga pule de ke city ke ba a si kinong Korin kala nong ba saur khot ba khandu ter bar kumju ru naga city ke jong apostol Paul sinong Thessaloni ke city ke banengkon kala nong basan tin ki bong kum ne namar kata ngi man thai chu handre la ka long ru bo briu ba sho habar jong yu nang jot pen bang to briu ba sho po la nang sha hala ga sngi namar ke jing jar ba sting jong i ke batang sibit kanang penlong na ka benta jong i ka jing khia ke burom ke ba pelat bat bom jukot bat bangim khmi shu ha kita ki ai ke ru ki ban sa jot no Gim kimishu hagita ki ai kairu ikba kibangi yo I ndrai ya kita ki ai kairu kibam yo I nama kita ki ai kairu ya kibangi yo I kilong tang sibit ndrai kita ki ai kairu ki bom yo I kilong bom jukut ken Thessaloni pat ka ong kumni tuan pulih dari kod khot khandri terter adu par fulai to pinlai kemain halaga sngi to duai klem taput hakai kai baro to pin ai ke jingu nama gani ken kalong ka monu blai hau Christ Jesus shapi wat pelip no yo mensim wan yo ben jikin jing tul pa da bisyari kai baro bat scam ye kata ka bha to pin ken dia no na kata kan jabas new baro teu blai jong ke jing sok ma uhi un per kui phare phi batu ai bon sumar kendong ye ka mensim jong phi bat ye ke jing ye ka mat jong phi sitali leng jimram ha kata ke jingwan uji sukres bo trai jungi tinggal terayan pulai ru naga gospel kum Yohanes na kala nong ba kan yo gir kitin bang kum ne kan pendap seni we bat babaro kala nong ba kan yo gir khot ba arfu terter bang kum ne lemdang ngam kerpat lemne ngam kerpat tang naga bentaki nehi hendai naga bentaki taru ki banget hanga deka ketin jongki babaro kinyo yalong siteli kumbamanga kumbamame kokpa hanga ngaru hame bakiru kini yalong siteli hangi bagataga perthai kan yo anget balapha mame yanga kapang pedeng ke bangga kuat bandikran ke pol galong spang tu ke city of the pol ke baong mensim besepo ulah nang syait kap phang pedeng ke bang kwa ban phai ni ke pogolong hatu ei to briu besisya ane ubriu realman mangi kren spang ki briu ngi kren spang ga mensim ngi kren spang ga jungim ndai ke ei kata ga briu besisya Wei utau beriu bersisa, ikran sepangga mensim. Lem dangi phai testament berim gimla bat sutu sepang beriu bersisa.
Hang ni Apostol Paul ong lala tu briu bersabal nang jot lani ulah nang troin ulah nang pang ulah nang krau reu to men sim padu bersepo ulah nang syat Apostol Paul Ukraine pang ta ka men sing ke bersepo Ukraine pang tu briu bersepo ti ka ban gong ka ban kwa ban Ukraine ni po kalong sepang ham Ukraine pang briu nama ngi de jing thau ke jong blai ngi ha ban tip shwa pang blai Way ublay, tan kandiat ublay udah tahu mensim ke Bible ke orang ini kumta. Lalu ngi pulih Gospel Yohanes kalau nong besau thotol sawong ublay ulang mensim. Berkedai yang ngiru ban mane u haka mensim bersisa ublay ulang mensim gimla ban iu ublay. Umdan manu no mla ban iu ublay. Ublay orang ikon sel Haga por bolam iga sipo hukum om wanam syak igi kundusal kin kentur sini kejat jonglum sejan jonglum sendak jonga sendak jonglum agin somu jengai namar ba yo ki yap du no blay long blay men sim badap na keburam war ki angel ru kidai ki mensim ki angel kidai kita ki supernatural spiritual being ki balong kham halor ki bangim la ban i ki kita ki dei ki jing thau ku jong blai thre yu briu pat udeu ulong kum no setan udeu mensim namar blu setan udeu angel rang ba bat don kamet terau ki angel kim don kamet kim la ban i kamet ju ki angel kim la ban nyat ku mayat mangi ki briu ngi no mi ki nama kidai ke mensim kidai ke spirit ki bau blai pen labu la thau nam ta jong bakin long kinong ki atiar ki jong in siam hang ne haga tin ju blai siam ki angel kidai ki bestat adu kata-kata na bau blai phai ki bangkin pendap ika kam ku jong blai ki lej na we jaka se we jaka bat haga kom bestat ba ma kidai ke spirit ublai ulong mensim ke Bible ke tu yang hang ne la dengan pule kitab Genesis kalau ben kong dekat khot ke ba ruang woman sim ublay ulaki halor ki woman sim ublay ulong woman sim narong imla ban hi yo ublay gimla ru ban pek yo ublay na maulung ublay ubah dap na kaburam tiga ke bau blai ulek kalong ke bandeng kong ke balong in sotu kalong ba ngai ngo ublai na ka menta ki nong yalap ngai ke buram ublai na ka menta ki nong hikai ki nong tho ki nong wat benia ki chronologist ki historian ki ba thoi ke history bar ki pensitom man wat benia ya ki jingjia ke belajar nadu rang long ke percaya hadu menta ngai ke buram ublai na jongki ngai ke tribute nam ta jongki kalong ke jingkar khun ta jongi ki bang i ji ke ting jo blai ki be ban puli ka ublai ulong ban sim te ka den ta daw ko don kami ki mangin wat haganur kom bo blai thau yo breu hagni ke kitab ke perim long ba pi ke kitab ke perim ke kata ke kitab ke ba ngimi i kata ke bansawan la ya thu ingi ka history bagi kum ta la thau bri bam ta ter la buri igin sisa baro ngasutenat ya ke we kalong ba kani ka testament ko thamai ka de jutang ko thamai ka walam igin sisa nda ka bagi khmi benia na ka testament ka brim kalong kata ka detail ani kata ka penyatu benia ya igin sisa ke pen pau ha ka jutang ka thamai ka testament ka thamai terau ke testament ko thamai ko testament ngin la pan benia khla dika la ngi pule benia ka ngin siam ki ki ba kordah lu kata-kata boleh thu benia ha ka testament ko thamai ngai ngui bela ngai siam ni kata bat ngayo sipun ki jingkar kho boleh upun scam upun crow baru ai ka norim ko scam ha ka bangi yo ban nang kham scam ki jinge yau ban tip ka ai ki jing im jongi kumno ngi de ban yat kumno ngi de ban long ban kumno ngi de ban pendap ik kam ko jong boleh bla bu nda jongi ublei ong kum ne ha ka long ba ar ke khot ban yo wong
beliau la tahu yo beliau naga domet pada beliau tahu yo beliau naga domet ula persat daga mensim jong uhi lang bagi tru kumut ku jong beliau badu beliau la longka jingim ula persat hakatin Hebrew ki ong kata ka ruwa kata ka jing persat mensim ke jong beliau persat fu persat daga mensim ke daga ngimla ban sutu ban mudu hadukan nu kat ban malam ni ka mensim ke jong beliau bao tàu beriu lalong mensim baim dei tau ublei ukwa yangi ba ika mensim kejungi umdei syu pakan long ke spirit umdei syu pakan sa tang ke spirit handai ika mensim ngi pelong yangi bangin syah hakamet ngi haban syah hakamet ngi hakamet handai beriu besisya udei tau bau bleu persat mensim bau bleu persat mensim wai ngi kata jing im bat im ngilong ba kum tar tar bagani jing im ke jo blai bo ai kade ke mayan hadu kata ba kamdei ka mesin ka bayap kandom yap handai balai ba ka mesin bat bangi yap ke jing keli kade kata balai ngi pat ngi yap ublai ong kum ne hagani ke ju wala nong ba ar ka khot ba khan yo hadin la thau yo briwong menam bit ban bam na u ne usok na weu ding bangar thung yeme uding jong jing tip ya ka bha ba diga sniu membit ban bam dalai ruam mau blei ong la dam me bam no ni so ha ka sngi ba ka por ba me yap amen ba bam da ka ba yap men yap shisha bagani ka kitin jing yap kadai ka kata ka genting ka ba ubriu uyap kumbayap mo kumbayap kibriu ngiyap no nagani perthai habrai tep yaki bar kum tar tar ngi gi jing sha ka long ba ublei hang sha ba ning kong e bu yo briu bom dei ban yap mre namar ba ula pen khen ye kata ka hukum ko jong ulai ulalong ubah yap kini kamet jungi ka mensim jungi ba don kamet kalong ka bayap ngilong ki bayap ngihaban yap no kadon kau limit yangi kumbaong kani ke bible he kala nong ba khat saw kitab ujub ong yo beri labu yo put ban yap nom la ban rengkang dalai ram namar ba labu yo put bau nom la rengkang dei por ban yap un ha ban yap de ta ujub ha kani ke ji thu ong kum no uang ba uang hatu la do beri yap chenu le udon ke ji lengo ba krau tip chanu beri la daw yap lese don na pre jongi ngrang ye kli hadu mentar ngindang don geni geju jing kli nong habo beri u yap ki ba ej bethani ki yap chanu ki lej nim pa yo e geju ba lese ngi ki bala pule ki tin bala ngitip la do beri u yap chanu lej gospel lukas kelong ba khan riu khot phat khandai tar tar ye thu ingi pang rus pa bola saras na du khot khon riu tar tar dekat kendai terter, ona bau lasras long ba kala dei ko pori u bau lak lek no ne bertai ki angel rai u ba urus pa u layap no ba gum ta la tep u ba uru la lek no ne bertai ka mesin mi ko la lek no ni ai ngu yu blai ba u job ru udan ka jin su biang biang spang ka mensim ka jong blai ha kal nong ba life ar kitab job kal nong Hakal nong life ai ka khot ba fra ba ka ju ka tu ka nong ba life lai ka khot ba sau ya thu ingi chapang job ya thu ingi chapang ong ka man sim ka bo blai persat kata ka ngi ba ai jing start ya briu ka man sim ka bo blai ai jing start wala persat man sim briu kata ka man sim ka ngi ai jing start ya briu kamut ka dei kata ka man sim ka ba em kane ka jing habu bunin bo briu la ham no ka pop After Paul ruah ka sitis kino rum kal nong basan kad khot ba khat arong kumne kum ba naw tu wei ubriu la yap kum ta ka jing yap kalwan ka berthai baro ka wei kalaron ka jing yap kadon ka jing yap bat kani ka jing yap ka mensim kam dei ba la ja no na ka berthai la ja no nu ble em ka tam ja da le le ram henrei ke jinglong kono ubriu bro away ubriu besi sya bro jong we
uyap nok nan bertai hendai ka mensim nyu upat ka jing ta ka ubri ba sisa ba udu nok ta ka don ka jing yap ba ka jam mensim udu nok jing dai bolai bat ulong no umrau jong syaitan nama bale ulah komu ya ulah long umrau jong syaitan ulah long umrau jong syaitan umla asyu ban le ike na la dehi kalawan nok kata ka jing long ka bakan cadok jong ka jing long no syaitan ka wan bagi ka penle jingi kumbau ofsor pol uang ngam cha ngam mon ban le kan hendai kan ni ka do ban po yang ka pen le yang ya ka bang ngam mon ban le ka tang le ka bang ngam kwa ban le ngam la ban le namar syaitan uyo apo jongi de ta daw ka don kam ngi bangin tip kata bau briu bu sisa ba po jingi lada ngim yo ka jing pelai lui ka jongo dalele minum la ban yo ka men sim ka ba im de ta daw kani ka ju kan tien uji su uya thu ingi kumta larang ki pulih kalau nong ka arfuf kalau nong ka fra ka khot apusau ka gospel yo anis kadon ku ji kran ka jisu ya kran ka tu ka nong berki jiu ki basngap ya ki nyalap ka jong wong gumno wong yong ki te ki jiu wong piru pin sai yap agi pop ki jong pi pin sai yap agi te ki pop jong pi kata kentin jing yap ya ka ba jisu kran ka kentin terai ka dei haba phiyap menta physically menta but phiyap ru spiritually dan phiyap ru ka muslim je phi kata ka ban sawan wong pin sai yap du agi pop gi jong phi namra bism langit nga mau jisu ya kren so abraham wong ngang lalong suai abraham kim nget gum no me melong mena sukha da meno me ong ngalong berapa abraham tikani ke kata da para benget jakani ka pon ka kwa ban ni thu ipi ka ju ka jing thau yu ni adam ban kong bleu la persat mensim wa dia kata ka yong da persat mensim da ke jipen her mensim ke jong blei ka bor jong blei baro au ayu ni breu ba ulong breu ba em para ke ju kan tin ka testament ba thamai pa da ka por ba khayo jisu cheni berthai hagala nong ban kong gospel lukas ka khot ka balai pusan ong kum ne wong angel Gabriel ya ke Mary kat bagarang syong ta wong kumno wong umen sim bakhuj unwan afa bar ka bor jong bulai kan tap ya fa ko Mary umen sim bakhuj so wan afa bar ka bor jong bulai kan tap lup ya fa bat phan sapun yu to khun ban khot ka tang yau jisu unlong nong pen im ni ka perthai baru aku wei. Kini kentin, tau mensim bakut bawan nak Mary ru, kini keju kai kentin ke bawan, nak keju ke kentin ke bawa tau yo beriu, hak kentin krik yang ka new mal kata bong, kata di keju ke mensim bawa persat, apa juga Mary. Dah ke borba ke jong beliau persat, hak Mary, bar kini ke Mary kepun kon ban khayo Jisu. Dia tahu beliau tahu Adam baningkong, tahu Jisu ru, lawan ke Bible ini bau deru Adam ubaar. Hak kata guru kam lah tahu daga ju ke jing persat mensim, tahu mensim jong beliau. Ngam deu doktor, ngam deu pulih lagi, teologi lagi. Ngam dan idea eron sepang doktor. Retang kini kau ingat tip bah. Jadi met jungi, lapan long daki. Lai teli benta, kata kamu sin kau ya kedap ya keren bentan, but kau pak kedai ke jingim, kau yang ke soul, mo spirit, soul and body. Ti larangi pule larangi ya kai kepala kedap ya pen i benta, kapen pau yang i ba umensim pesi ubreu pesi sya, kumpa ofstol paluong udai kamen sim jungi. Jika ia pengilapan orang hendak pokolong ngalong ubriu jo ngalong uta ngalong kamensim ngadon ya kejengim bar ngaim bar ngasyong hakamet ngilawan uta. I am the spirit, I have the soul, and I live in the body. Talai teli ke iba ngimla ban pendiakhlak. Kamet kadi kata ke bangi ya kenduk ya ki AK basyabar. Kamet ke kentup yangi ya kini ki five senses kita yang ngeten ke jing sma kabor bangi asngu bah bangi kta kabor bah bangi mat bah bangi bam kabor bangi
kabor ka diki khamat bangi i ka khmut bangi sma gi skor bangi asngau kata ka ka jingtre kam jong ka met ki jongi kaman sempat ka kata ka baki i ka badan kata ka penpa hangi kata ka emotion kata ka jing snau jongi ka jing kemen ka jing suk ngi snau suk ngi suk kemen bangi bitar ru kum ju ka bawan kata ka kita ka jing im bu jongi ka ni ka syong apa dang ka men sem bat jong ka met kaman sem ba de kai ubri ba shisha ka men sem jongi ka kata ka bangi don ya ka ni ka baki ong kata ka jing yatib lam mo ka jing yatib lam conscience nang ta ka we ka function jong ka men sem ka ka communion ka fellowship ka bangi don ba ublay u ye kren bangi lambau to ubri ba chopo ka men sem ka jongi ni don ru i kata ka bagi ong ka we ka kintin wong kata ka jing sngo jongi ngi sngo thu da ka jing mayan ka jong ngi sngo thu teng teng gim la un batai habang ipang ngi sngo thu ka jing pang kolong ta han ban batai ban kolong ba e ba nga kan mau gi por ba men chua ba don ka jing sitom dala sap na ying ka sitom nga sitom nang tang long tangan batang dang la le hu doktor ngam nang siu ban thu ka e bang ka de bang sitom kata ka de problem kata ka de jing long ka jong abro dala le hu doktor la kuliah fi sitom ngakle lu di kita gi sitom baro khoi kata ka de ka bagi ong ka intuition ni smu thu ondai ngimla ban batai kalong kadon kata ka jing mayan hangi bangi susu ban le ngi susu ban modor ngi susu ban le ka ba ba kum dare der ti namar ba habu bri ula le pop ula yap no ka men sim ka yap no ka du no ka fellowship ka jong play ka du no ka jing ye dai bol play susu shu ka jing trai ka jong play ka jing kwa ka jong play bat la shu ban le namar ngilong ki mrao jong ka pop de ka tau play ula pa khnang yu jisu shin de berthairu ban pelai ya kata ka jing long mrao ka jong i habu jisu ya kren begini ki farisi akan ni galonong bofra ka khot nai ka to galonong bofra ter kren spangi jing hika jung spang abraham kum no bo abraham kum ta ter hang tu kai ka bang sutanat ka bau jisu ong ka galonong ka balai foar ter yu thu ong kum ne ong kita ong la phi sa skor ki tin jung ba phi ngai ki tin mal kren ni phi ong phin yo ai ka jing lai lut ba phin dong ki balai lut de sisa ha ga khot balai phun ri bo jisu ong la do khun balai lut phin dong ki balai lut sisa de tarau bleu pha khanang jisu sing de berthai ha ga tu ki jing kran jong a ki bladap ngai thu i phi spang ki jing ai ka jong blai kun bo blai ula walam ya ki jing ai jong ulam ba jisu kris ha ga duru jong isak ha boli ban knya lo lum maraya kini ki ki ngai bau spang jisu bau de mesaya jisu ong ngalong suayo abraham kila dom kila bitar un mar kumno me ong kumta had khot wasan pandui kutu kalandong pin siam kumne bagi kentin bu jisu ong sutana du kata uang ba u abraham ulayo i bat ulakemen ula rejoice abraham ula i kata ba ulakemen kai ke jing i jo abraham hagalong bar fu ar kitab genesis haga por bau blay ong yu abraham ko abraham lej ban plano lej ban kenyano yu isak honda bau blay ula ra yu isak sholum maria ban kenya ha kata ko por haga bau abraham sa penhapno ai ka tari jungu hau khun jungu ban penyap sisnan ban ai ke jing kenya yolo jong khun hau blay ke jing kenya ai ngu ha kata ko por angel jong blay ula bat ikati abraham ulang ko abraham ula pen sange abraham pada kata por abraham ula pej liak seneng ula i ula khun lang brot jong blai bawa sakut lagi lau beniap wong ko abraham ngala i ke jingai jome ngala yo ya ka donut jome melayo ya ka donut ko jonga ngala i jome ba mela le sisai ke ma pa ban le wong menta min sange mde shu ban kenya yu khun jome mau ni khun ni bangala kular bong long utau nong her bateng ban long uta u kpa jeng jaj ben riu kat usiap jeng duriau bom la nyu su un salong utau kpa jeng jaj ben riu usembai de hak to por kini poi perkara e bau jisu latip nama jisu udai uta ulalong shuai abraham
Dia tahu boleh orang tung ini tahu yo beri ke dor jongi. Tahu ke dor jongi. Boleh yo daga mensim jongo, daga taka ruak persat ahmat jong beri penengkong. Daga taka ju ka mensim la persat ya ke meriru. Kela long beri padu. Boleh Jisu la kup ke dor ke jong beri. La kup ke dor ke jongi. Nama tang yong Jisu lawan kup ke jinglong. Dok kup ke met. Andre Jisu kan ke met ke bau ngi kam de ke met. Beri bersisya. Beri bersisya dia hapok jongo. Udon dia kata ke jing sengau. Pikan mau em bau Jisu yam. Dia tarau ke dik ke kup ru ke met, kup ke jingim. Baru ulong beriu ulong ru mensim. Lai teli gini udon Jisu. Kumangi ngilong lai teli Jisu ru kup ya lai teli udon ke met. Udon ke jingim, udon ke taka emotion. Pikan mau em bau Jisu yam apa boleh cakap ying cakap merta bagi Mary. Habau kita bagi neki yam ki susi baklat no upara jogi Jisu la yam kata kadan ke emotion kata ka jingim ke budon hau ke jing trai ke bap reng jo padudon ro ka mensim ke jong ublai ke mensim ke besisya ke mensim ke jong ke jing khui ulong ba khui upilat uang ha por besana pna Jisu ong ngam sim la don kanu no ke jing syam ke bas sniu ku no breu ke jing palat hau no breu Pergum tahu sat gikti ke dabor nong ngalalai duit. Kesong api mentah pin lek gumno. Handai ki perta ai yangi. Yau Barabas, handai sadar pna yau Jisu. Jisu udan kata ka emotion, udan kata ka jing sengau, udan ka jing pang. Udan kata ka mensiman yaman dan kaang. Hagal nong ke bah. Ar ponyo ke khot besau pon riu. Jisu wong. Eli labas samak thani. Wong ablay mile ino yang kadang kita kajing snow kajing long breu mau kup ya kajing long jong breu usitam ususi kadang kata kajing snow sitam jing jenjar kadang kata ka excruciating pain begiong lani kata ka akoni hapo kajing im jong namar bau melak ban bat kita kajing sitam jenjar bawang ngasliang ulong kumbalong mangihi Pada kani kejuk ke mesim Belai ukwa Man pentemai pat yangi Mentah Kejuk ke mesim Belai ukwa ban ai yangi Ban pelai lut yangi Dah kejing terai ke pelah ke jong Badai tak tahu Habau Jisu wan cendai pertai wong Wan ban nyelap ke hima ke jong belai Wong ikan meri bagi martha ko martha Hagal nong ke ba Khatway ke khot rapusan wong Ngang kalong kejing mipat bagi kejing imde Utau bangai hanga lau layak unyo empat. Bau tau ba em bangai hanga. Unom yo i ke jinyap lano ru. Jisu kren hakam martha. Jisu long ke jing em. Ulong ke jing mipat. Baru kwa ingi ngilong ke ba em. Natara kani ke step para bangai. Ublay kwa ingi man pen em ke mensim jengi. Ubriu ba shisha, ubriu ba hapok jengi. Utau ubriu ba shisha, utau ubriu ban sai syam baru blay. Nama kani kamet nangi la khlat kani tu ipi kani la shu kum kani kamet jungi nai ngani tu ipi mdan da la khlat kamen sim kani kamen jingim jungi kan sayap hari ka men sim ba shu briu ba shisha ba briu ba shisha jungi unom yap lanu ruan bada mangila yap kai beja kalong tang ke domet ini ka bible ka yo tu ingi kumtang baru kamen sim ka le shoblai handai ka met jungi kalong ka domet kan le chaka domet hi tarau ble Jisu kuranu maham juri ki ya hagalanong ka ba arfulai gospel Matthias filal pipule yang tu pin syam ke jingi keren jong Jisu bagi Farisi wong kordit je pi ke Farisi wong pila pe ke tu kulum jing ta pis namot pila pin i tenat handai apa aptip don ayo hapok dan tang ke paput kising ke dan ai ruam kata kadai kecingkran jong Jisu ubriu ba im ke ha ke jingim ke pekanjaro pat snu thu long yele ike ke pau shabar de tarau Jisu wong pi de pilong ki briu ki arsap tang ke pau pile pimtip ai ubriu ba shapok jong pi kani kalau jing tap kalong tang dan tang kalong tang ka dup dan ruam kadang ka khandau ndai pi yele sitom ban penitenat ya ka ban yo burom lang ba jang ka ndai mdon apa para bengai kini dia ngajing khot yangi kini ji kai
nagam ta jengi bangin tip ya kan ke jing sisa bau breu bersopok jengi udai breu bersopok di gamen sing bo bleu ai kampan kut tangata kai ke bejia kalong ba hadin bau jisu lami no anak jing tap hakal nong ba arfo itu ingi kumne khot bakhat fra hadin bu jisu lami pat ni bayap ka ong kai ke bejia kalong ba kene ke meri ke lawan ban siam bat ke i ke meri ke nong bang dala da ka mesim ji jing sngau ka mesim jing khuslai ong sono la bu yu tra jing don shu alum jing tap da jisu lami pa ka ong ko meri kalamut ban kal hamba man i jisu kala i don ke jing fer ong de utra ni mat kalamut ban kta yu da jisu ong ko meri war kta ya nama mentang ngampali kiu syukpa ngampali kiu syukpa ukpa jonga berukpa jong pi ublei jonga berublei jong pi ngampan siap lagi kiu kadai kata declaration ke jong uji sukres kebong ukpa ude ukpa jonga ubah beneng uru ude ukpa jong pi ubah beneng ude ukpa jong pi ukpa jonga de tara uji su Onda bersua banjap nagan ko dor keding nawong kumno. Wa ablay balay mela ino yang simla ong ko kpa balay mela ino yang riwong ablay balay mela ino yang kata gade ka exchanging statement ka bau ai Jesus Christ ulai boro-boro Jesus ong ablay ki por bau udon thak ri pre kodong yalap judua yang ablay to pendon burom lau jong khun leong kpa ngangu ye me pendon burom lau jong khun kpa hare sngi bon yap wong ablay balai milai no yang uya bujli lang ban ni para bangai uya bujli rang kala bangi tengini pule naga sitiu pol singinong rom ka sitiu pol singinong rom la ngi pule ka nong bafra sutanat hadu kata tau di kentin wong kumne wong namar nan pulin de khot bakasau namar kat kibala ya lam no mensim ublai kita ke kilong ki khun jong blai nama phin sila pediang ka mensim ke jinglong menau pat ya ka ban siap ting handrai phila pediang yo mensim je ke jing ting khun dau bang ale lam dang ya yam kerpat apa ko pa utau mensim hi ken yu ya flashai kat ba mensim jongi bangilong ki khun ublai kumta la dangi long ki khun ublai ngilong ru ki no yo pateng ru ki jong ublai bat ka jing yo pateng lem badu khres de lara sisya ngi sya sitom lem badu on yo pendon burom lem yang ngiru lem badu lada la pelai lu jengi lara mun simu ublai la lam yengi ni sui pi ngi long ka ju badu Jesus Christ de dang ngidon ka dau bakraban aingu ublai para bengai ngidon ni ka hok ke jong blai ni kup ke hok jong blai nama blai ulong bakhui ke bible ke thu ingi ke kitab leviticus kal nom khar khandai thu ingi ong blai ulong bakhui blai ong ngang ulong bakhui petros pun kan mai kata kumbo pa kumbo blai ulong bakhui kumta ngiru ngilong bakhui phiru phide ben long bakhui blai ulong bakhui ber kwa ngim long bakhui nginam la ban lech ka khet ke jong ulam dang ila long sija ki bakhui kumno ngila ban bakhui blai ai ngi ke bor bangin nyai ai ke bor ngi bangin nyai bangilong ki bakhui langi pule ki siti ke baas ki nong korin kal nong basan ke khodar phuai ong kumno yau ta bum sim latip yi ka pop lapen long ka pop ya u khnang bon ai ka hok ka jong blai hangi uta bum sim latip yi ka hok ya ka pop u Jesus Christ sim latip yi ka pop pitra ruang ngam sim syam ke jing palat hau ne breu after pol wong sim latip yi ka pop ndeu la ai ndeu la penyap yu la lebeng la banbeng yu khnang bai ke jing ja ke jing pok ke jong ibaro la kenton hau ban penlong ka hok ini tera para bengai kadon kami ngi ban proclaim kadon kami ngi man pen bena ya la de da ke jinget benong ngalong ngadon ka hok ke jong Jesus Christ ngadon ka hok ke jong blai dau Jesus Christ lam dang ilai kum ta kum nung ilai ya khamat jong blai wa hok para bengai kani ke de step bangin pediang ya ka hok ke jong blai
Pero try nga ai ngu ime ka hok ka jome ngai try mel ai hanga nga pediang no mentahi ka hok ka jome kana bangilai dang ilang ban ongkum ta para bege da nginang da ge jingai ban proclaim ni ka tangan itu ipi kita ge jing long do jing i baro kin hap suki nangi kin hap hi mlon kam ban ban sitom ngan itu ipi hagapor banang khana samla ngaru badi secret habdang les unadu dang senang pas metrik lastang bagum tar hadu mangala trei ka tung ne poru ngadi secret bam kwai pata ter nama kani ke jinglong abang ya yat ke pertai nai ke jinglong yap kani ka don ke jinglong bukan jadok ka don bangilong umtahi rengan itu ipi umdai de ke jinglai sitom habai lai sitom ting teng la kwa ban iro no kwa biang ting teli wat biang itu ki balang khot ro kado hadu kata ke jinglong ke jinglong ke jaga dok rengan itu ipi banda bo mun sim play loyok ban mangalai ngelayok ban mat dia kata ke jing trei ke jong play kita ki haba khadu ki wan hab hi kumba hab ki sarau ki hab laga hab hi ki dul laga do hi ki ja laga jahi namar kata lari mat dia ke jing plai lu ke jong o kata mun sim bu support jing u breu bu support jing plus dia ki ki patmai ka bible ka ongkum ta ka sithi paul sinong korin ka long basan ka kan nyewong utaw breno chris ulong jing thau ba thamai ba ki ki barim ka la jano handai ki ki ba thamai ka la jalong para ngai ka por ka la ya stat gimla syu banya beteng kham jrong namar ba ka por ka la ya stat tinggal kwa ban kut kumne sekandiat 1 minit hagapor ba jisu la mi na ka jing tap kai ka bejia ka long ba hakala nong ka ba arpho ko ko khot ba arpho ar jisu la lej ban rung ha kamera bagi sundan ki syong da gajing sir men sim da gajing syap tieng la lej rung kan san hang ta hagila khang ki gajing khang jisu la mi paus na ki nong long gajing suk efi paduang gomno wong tu wong apreng jong ki sna ju pediang yo men sim khoi pediang yo men sim khoi uneu ju men sim khoi bau jisu khoi ong ye ki udeu tau niuma wan ka ju kantin ruwa kata ka mensing ka thau ka bo play la thau no du ban kong yo breu da kata ka ju ka mensing persad wong pi pediang yo mensing ma kho jong play khnang bangi long im sai sen pat ki breu jong ki bom yap shu la no rem ki breu unu breu bo sopo unum yap shu la no rem unu breu ban yo ki jing slok bo play undan kata ka communion bo play undan ka fellowship bo play undan kata ka jing slok bo play mala ka por badai hang tau jisu ong ki sna jo pi de ban pediang lam da pi pediang yo mensing ma kho jong play phinom la ni kan mau kono jisu ong ki sendan jong bolal nang ta wong ki le pi se Jerusalem ong ki para jong bar kin jalum ha Jerusalem ka galan nong ka ar ka gospel yo ka kitab kam ka apostol ka nong ka ar ka khor ka ar yong komno ha ka por gudang lum lang hang ta lawan ka ta ka jil air ka be ka ta ka rushing wind ka balwan na po ka kamra jong ki ka ta ka de rushing wind ka de ka ju ka ta ka play persat men sim bau thau yo breu bau thau yo Jesus Christ bau penlong yo Jesus Christ persat men sim bau ta ka ju ka men sim bau Jesus persat yo ki sendan jong ba ka ta ka ju ka men sim ka persat na preng kita ki breu ki balai lum lang sispa ar phun bau men sum bleu lawan hang ta ka long ki jing kela ka bakrau men sim bleu lawan ban pendep ki ta bau jowal long sulpa long ka long ka ba ar kan khot ka ba fusan aga ba fufra wong hakata ka ju ka long ka khot ka ba ar ka kitab ka mestol ka ba ar ka khot ka ba khan yo wong kumno won pendep ki ta sulpa bu jowal lai sulpa dong ba ha kita ki singi bakau dengan thai no buk man sim jong halo ka dok baro bagi khun kan thai kun sedang jong pi kin ya thulpa ki khun samla kin yo i ki jing sopa bagi temen kin yo i ki jing phos neu after pol ong pa ka ta hagal nong ba ar pho pin nom pen lip no yo man sa khandai ar pho pin nom pen lip no yo man sim bakoi ba ko ju ko por ruang pinom nyo bain ro yi jing sulpa habo men sim play ulawan hagi breu ki bala mat ki jing pelaj ki jo breu bi sisa de hang ta ki je ki e ki thamai ki je ki bakrau ki je ki ba phla bagi breu ki nyo i sisa bagi ni ki breu bi sisa ki breu ki ba im ki breu ki badap da ka buram yo jisu ong kumba me bru mela ai ka buram hanga ngaru ai ka buram ke jong me hagi ta ki banga pha ki ngadua ye me atra to pen kentang ki de jing sisa jisu duai kumta Apostol Paul wong kin para bengai hai besas wong to wan long pi kita ki bo ai ka wan de long pi
tuladap na muslim le para bengai kadika kodon kabingi hagari ko por nginya dua la ngimpat yo amat di kata hagani ka step kam taw try ngayo ngamat ngapediang ke jing penem ke jamai ngapediang ke jing im ke jamai ngapediang ke muslim jamai ngapediang tau niuma utau ke muslim ke mala persat ngapediang beriu besisha hapo junga bangan kenang bagi jinglong dok baro kin habno ki jinglong bukan jaban beriu baro kin habno kata hagari ko bleu kwa nanta jengi para bengai after Paul wah kalau nong bahan riu ke sisi ke bandeng kong after Paul segin nong Korin kalau dekat ke nong bahan riu ke dekat bahan wong utawi sok bau jiso wilong ke way baru utawi punya sok lede bau try wilong ke way baru try. He who join himself with the Lord, he is one with the Lord. Kamu ngia unite ilade ngia penlong sitli baru belai. Yang tak kan ngin mat ika bor ka jung ngin mat ika pengki abang duai ubleu sengap jengi hangi pang sistem ngin snoi ka bor bawan hangi kitip na me kata ka kitin tan rai jong jing pengki kadai kawan na ka kantin jong tau jehobara phao nong pengki jongi ta bing lamat ika ta para mengai uladon hapo jengi tengi dua ni kapor kamsa kapor kala dai ngi mi dua na tengi dua lang re kapor ulen yo ban ker khu na ke ni kiktien ke bang layo ban pen kan ma apa dang jong pi re kapor ngin pan ni ka bonu try ngin pediang ni jing ker khu ngin pediang ke kular jung baro tengi dua lang re kapor haleluya nyai ngu eme try be na ka ni kapor ni ka step ke bakoda ka mala ai kiktien je me a try ba ke jingim ka me ai ko try be de ka ba me persat men sim ho bru ban kong mela persat men sim ho khu ni me Jesus Christ baru men sim ba khu je me ro a try do ju men sim mela persat halor jong trai ngin yo ke jengim ngin yo ke hok pa jeme ngilong ki khun jeme atrai ke bala pelai lui atrai baba bagi jinglong basniu ki jinglong bathai jinglong je berthai pro kin hap no ko trai na ke jengim ke jengi atrai ngilong ki bre bat thamai ko khandal ba habi la mat de me trai ba e be isne ngin yo bani syam bat me ka buram ko trai baba ngai ngu yo men sim ba shisha ba me ai po jonga atrai baba me ai po jongi ko trai baba pelong em ki met jongi ru kum ju atrai baba dau tau ju men sim ba kho jeme kandal baba ngai ngu me agane por ki para bengai baro don na plenjung ki ka atrai ba kani ka sin ka banang kom begini snoi ka ta atrai nga duai me hakani ka por ko kanda ba ai bu jing panem me ka lor jong ki pelong empat ki ko jisu ba ko dal me pelai lui pat ki ko trai ba ka duai me melam ino ko kanda be nya nama dau tau ju men sim ba khoi bala mi pat yo jisu ni ka bayap uju pen sim ba khoi un penong imru ikim khat met ki bayap jengi badun ai gi ki pen kia ai gi pelaj ai gi ya ki jing job hai ki por baro ko kandar ba ngai ka puro mi metrai haleluya ya roi ka kerteng jisu unong pani banong suspa ji ngai ka puro mi me kandar menta ba soi ka bam ji ko amen trai ker khu nam ta ka puro ji ko amen ngai ngo yo play na ka banta ka ne kubor ka bala kran na pedang jongi tongin mi na ka ne ka jieseng utau bahapo jonga jong pi onang pensyai bor nadu ula suspa ya kene ke met ke jongi on yo ban syong on yo ban kerkhu yangi ba ngila ban im bar ban sema kho jong bolai on ai bor yangi ba ngila ban le ye ke mon ke jong bolai ki por baro ngin pen wai no kene kin syakri ne ke por bangir wai ke jirwai ke ba sauspa arpulai ka jingwai ke ba sauspa arpulai yang ula suspa na jinglong brau ke pom ke ba tabdum yang baros kata bat mentau jisu la ai jing kemen jing job ka buram utrai ka dap hanga la suspa ngan yoro negasna mu khonang bradu bulai ngala light na ka pop la suspa yang menta negasna u khonang brod ublai ka jingruai ka basauspa arpulai rai ta ka bejeng badeden ka jingruai nga soban khot i ba buram soton in yo ban wan shekmat ban bu ka jingduai bat kumju ye ke jing ai ke bengala ai hakata syang ke baran hapo haplau jing mane bat kumju ki wei ke jing ai ke ppi ha ke ne ke sngi trai ne ban kar khu ye ki kam ki ti ke jong pi ki para bangai baro ni yer walang de ke bajeng ka saus pa arpula ten ke tai ba buram saton in wan shekmat ni ban bu ke jing duai Yana ula siuspa nakajing long rau kapop kabata blum yangan shikata bad menta ujisu ula
Aburom utrai kadap hanga Lasius pa nganyaro Dakas namu kun lang brod ublay Ngaralan nakapo Lasius pa yang amenta Dakas namu kun lang brod ublay Lasius pa dakas nam nakapo pajing tala ngaralan nakibor ka pertay o kawa bapla kabalapan kudyanga Dekas namu kun lang brod ublay Lasius pa nganyaro Dakas namu kun lang brod ublay Ngaralat nakapop Lasius pa yang amenta Dakas namu kun lang brod ublay Lasius pa dakas nam man ngayan hakajing syai umensim upen syai ianga bad mentangas ngausngan uyalam ida utrai ngam syeptim kajing dum bajing ma Lasius pa nganyaro Dakas namu kun lang brod ublay Ngaralan nakapom Lasius pa yang amenta Dakas namu kun lang brod ublay Kibahok kinyat lang Halanti bapuy utray Kiteng syay nang ten syay man kasmi Kinyarway snow tenan Bad angel bapuy bernay Bad utray umalun nyanagi Lasius pa nganyaro Dakas namu kun lang brod ublay Ngaralat nakapop Lasius pa yang amenta Dakas namu kun lang brod ublay Ngay ngôi mê cô khẩn rát Nhìn là lait nè cả bóp Nà mà bà mẹ mê á trai Mẹ là sư spa ingi Nè kì bó cho cả bóp bà rò Bạn mình tăng lòng kì khôn kì cho mẹ cô bà Bạn leo ngầu đi các tên kì mẹ ik bala kren lama rò chakri cho mẹ cô trai Ai begini ikan tên kì bạn leo ngầu hang nè Nhìn yo bạn pentrai kam Hagi em kì chung im Hagi lenti kì bà marga sungim Nà mà bà lê bà mà mê á trai Mà là sư spa ingi Ngin ru ngin la Bạn ya lẹ cắt bà Bạn im Ya kì im Bạn riu play Bạn long shisha kì khôn kì mẹ Hagi lenti chong kì im chung im Om tam ngin don hagi kerteng balang Hendrep ngin long tu shisha ki khôn ki me ko try Yerab ya baro ki parbangai ko pa hagan ka balang Bakinum yela sting yela jong em Hendrep ngin long ki ba pai ngor yela de Bar ki ba pikir yela jong em Bar ki ba le ya ka mon ki me ko try Ngi ang no ngi trang ngi sliang Ba baro ki parbangai hagan ka balang Ki long ki khôn ki me de shisha Om ba ku saitan le trakli aro jong no jong no try Hendrep te ku mi ki bor saitan baro Pelai lui ya lagi yang kibriu ki me bakin yo ban long ki nong job ha nya lan thi jong ki em ki bat bakin la ban poi se ka thong jong ki yong khun blei ba pura ku trai
Ker khu ya baro ki le wan lang ha kan ka ying bakan tang jo me ban mene ban chak free me ban ruai ban snap ka ting ki me ba ki ai baro ki le sno ki long ki jing ker khu a trai ker khu ye le ki jong ki shakri ki me ki wan kat ba ki jing ai ki jong ki nak ban ban ni kersian ni ka kam ki me ku pa ki la peno ila ki jong ki ai de ka no ba ki i ki me ban mela ker khu ye ki a trai ha ki ban ta ki jing trai kam jong ki baro Bab ke nang ban ai khamba shushu trai nang ni shakman but ker khu ra trai baro ki bangai ki jong me ki bo me mela ker khu ki por balalai no baro hadu kan ka kliman nang ker khu trai ki ne ki snipang sa jong ki em baro but to ai ba kan ka coronavirus kan why no kan kun no ka ribu ye jong ha ka bangin yo ban priang pat ye ki jeng seng kena ki yo ban senang no but ki Sunday school per kan ta ter kan ne ka long ki jeng ang no jong ko pa kum ki shakri ki me ba ka de Berjumpa ya kini ba mentau nai men pun kut noi kini paro to ai ba ke jingai kabra biang ke jong Jesus Christ bau try ba ke jing i ba ke jong play ubau pan bom jukon lem ba ke jing slok ba bang ba tiang pun chai por ke jong mun sem khon to ai ba ke lai ke lor kal ban ngi hang ni ba ki ba ngai chume keleng sau rong slak ka thai nadu mentawat hala kerja amen